Haga jingle kai Indian Premier League hapeng ke Rajasthan Royals Persia ya ke Lucknow Super Giant. Abo pai shing ke jingle kai ke Rajasthan Royals kala khori ka nam job haden magalala ban pelim ya ka LSG ta ar peuran. Bad haga ke jingle kai Sanju Samson u player jong ka RR ulala ban kamai hadu pra peu runs. Goi par ka jingle kai hapeng ka Gujarat Titan Persia ya ka Kenhun jong Rohit Sharma ka Mumbai Indians. Haga nang jingle kai ka Gujarat Titans kalala berpelim ya ka Mumbai Indians dan Rio runs. Haga jingle kai I-League hapeng ka Trau Persia ya ka Neroka. Haba pai shaka nang jingle kai ka Neroka kala khori ka nam job hadin magalala berpelim ya ka Trau da ar la ka wei. Haga wei par ka jingle kai hapeng ka Serene Didikan Persia ya ka Churchill Brothers. Haga nang jingle kai baro ar tri Kenhun ki ya khai tamar ar gol. Badia ka gol pen khai jong ka Churchill Brother layo mentep haswa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka mafra pyo kandai. Haga jingle kai MLS apreng ka Los Angeles FC Persia ka Nashville. Haba pai share ka jingle kai ka LFC kalala berpelim suk ka Nashville hadu San Lanot haga nang jingle kai. Haga jingle kai Women I-League peringkat Odisha FC Persia ya ka Kickstart. Bad gane ka jingle kai ka Bedon Kambha nang mata ka Odisha FC bad khori ka nam job khnang bakan yora ya ka nam ladu jong ka Indian Women League menta ka Samoy. Haba pai shang ka jingle kai ka Odisha FC ka khori ka nam job hadin magalala ban pelim kuput ya ka Kickstart hadu Riu Lanot. Bad haga ka jingle kai ka player jong ka Odisha ka Linda kalayo ban tap hat-trick. Haga ba kalayo ban tap haga minit ka bakhat nyau Riu ban nyau nyau. Baleng bagan dengan nam job ke Odisha kalayo bandra ya ke nam ladu jong ka Indian Women League haga sin ke meningkong haga baga tam ya ke Gokulam Kerala da R points. Baleng bagan dengan jingyora jong ka Indian Women League ke Odisha FC kalayo ru ya ke lat ban nikmat nagari India haga jingle kai AFC Women Champion kabadai ka league ke bahe tam hadeupa Asia haga Samoy ke Banwan.